Ka lympung ki khynnah Seng Khasi Seiñ Raij ba 16 kaba la pep ban pynlong mynshem snem ha shnong Mukhap, West Jaintia Hills, na ka daw ka jingwan lyngshop ka khlam, mynta u snem pat ka jingpynkhreh ka la ïaid shah shah shakhmat hadien ka jingïoh jingbit na u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills ban pynlong ha ka 16 tarik mynta u bnai. Ha ka jinghiar sakhi ki heh ka lympung ki khynnah Seng Khasi Seiñ Raij ïa ka jingpynkhreh hynne ka sngi, u Shaini Wet, President ka Seiñ Raij Mukhap, u la ong ba kane ka lympung ka long kaba kyrpang namar ba la ïoh pdiang ïa ka hadien bun tylli ki snem, kumjuh ruh ka jingshah pynthut ha ka khlam COVID-19. President yong ka Seiñ Raij Mukhap. Te sa nyngkong shap sa ïa ngi u Trai Kyrot ba ïa ka lad ïa chem ïa kamni. Bad khamtam ïa ki press ki media u wanrah ïa ki khubor. Te ha bun sien hi ha lai luti ni em i jingdoh jingkyrmen ha man kata ïa lockdown. Bad bun sien jong khut committee ha u pep yong snem 2020 jong khut ïa ka general meeting yong ka Seiñ Raij Mukhap. Te ha kane ba chim ni ka rai ha ka khut i ka general meeting bun sien hi jong ka kane meeting ïoh ïa ka rai ba to ki em ran dien ki khamtam ki haprit yong i kwah ki u ku kwah ki u ïoh ba kamnu tu wan ka niam ka rukom i ku ki chiwi tu wan bad kwah ki ne ba da ki liang chnong i wan chiwi ïoh la sien ba em i jingduna em man ka por ba ïoh i lad u rai ki hynrei em ka jingangnud ki tu wan ka lympung heini khnang u ïoh ki ïoh khnang u ïar sa ka jinghikai ka jingïoh jingmut yong ki ne mynta u pynku ïa ka niam ka rukom yong i. Te dei ni kyrmen skhem wan ban man ïa kane ka lympung yong i le kyrmen wa katni kam la tip i em sa uwi non u jut umi u micro. Te kyrmen skhem ho em jingktah mo ja burom ka shnong thaw ryngkat ka jingem lang te Trai Kyrot i u ïa dai i ka jut i wa kat kam man kate haduh kate ne sngi bu em ni tang uwi le u ïoh hini ba kyrmen skhem man da dep lympung le mo u em. Te dei te khublei shibun chi hajar no. U President ka lympung ki khynnah Seng Khasi Seiñ Raij u Puramon Kynjing u la ong. Lympung ki khynnah Seng Seiñ Raij pynman wa chai kum kia ym ye kum shi mynta e wa ka jingïarap yong Blai wa ka Seiñ Raij Mukhap ko pdiang kam ka chah tre nang ïoh bor ki Blai ki ka kam kamjooh ka lympung ki khynnah lem bad ki joint secretary ko pher ko pher ki u peit ïa ki circle ko pher ko pher. Wa kam ma da e khubor wa em ka jingpynluna ngai skhem iwa ka lympung man ko lai beit ha ryngkat ka jingkyrmen wa mo em khubor ka jingchitom ka jingsaja ne em khubor ka jingthut ne em khubor ka jingwit ko mih hadien yong lympung e wa ka jingkmen ko wa pynman ïa u snem to ka jingïoh la i chi mynta ka jingkmen ïa ka jingpdiang ïa u snem jong me 2022 ko pynkmen ïa ki khynnah. Kamjooh leh ka jingkmen dei mynta i jingïoh ïa ka jylla ba pura yong i ba la dap 50 snem. Kamjooh leh ka jingkmen ba ïaleh i dei mynta ka jingïoh lehnoh ka ri India yong i ba la dap 75 snem. E wa ka dei ka jingkmen ba pynemkam ha kane ka por dei mynta le tylli ki thong kumman ki jingkyrkhu ïa waroh lang. Khublei shibun shi hajar. U Pynïaid Suk Lyngdoh, General Secretary ka lympung ki khynnah Seng Khasi Seiñ Raij, haba pynsngew ïa ki kyndon ba la pynïaid, u ong ba ïa ka jingïalehkai ne jingïakop ruh la pynlong noh ha ki circle khnang ban pynduna ka jingbun paid, bad na pdeng ki 20 tylli ki circle la bthah ban wan sha ka lympung tang san ngut ki khynnah ba 15 snem shaneng kiba la dep ai tika bad san ngut ki nongïalam. Te mynta da ka jingïaleh pyrkhat ngi la phah pynïalehkai noh ha man ka circle haba ki nongshop na man ka circle ngi don 20 tylli ki circle jong ka lympung khynnah Seng Khasi Seiñ Raij hapoh ka bri jong ngi ngi kren ki wasa. Te ngi la pyrkhat ki man ki circle la pyndep ïa ka program bad la shi sngi ngi la shu pynkhreh noh ba man ki circle kin wan tang san san ngut ki khynnah ha ryngkat ki nongïalam. Khnang ban follow ki protocol ba ngi la kyrpad ruh ïa ki khynnah kin wan tang kiba la 15 snem shalor. Bad ngi la ai ruh ka jingpyntip ba kumba la ka thong jong sorkar ba kiba 15 snem shalor ki dei ban ïoh ïa ka vaccine. Te ngi la ruh ngi la kyntu ïa ki khynnah ki hapdeng jong ngi ba kin pyndep ïa kata ka protocol kaba ki ka sorkar la leh. Te bad kumta ïa ka banner ruh ngi la thoh hi ruh ba kin bud katkum ki kyndon ba la buh ka sorkar Bad ha kajuh ka por ruh ba ki hep barit jong ngi kin ai ka nguh ba dem ha kajuh ka sngi ba ngin lait noh ïa kane ka khlam. Bad kum u President ha kajuh ka por hapoh ka Limbana ruh ngi thoh kum ka jingpynbna jong ka sorkar hi ba ka long ka shi bynta ka jingïakhih ïa ka jingdap 50 snem ka jylla Meghalaya bad ha kajuh ka por ka jingdap 75 snem jong ka Mei Ri India jong ngi. Ngi kyrpad lyngba ka media ba ki nongïalam ki nonghikai jong ki seng khynnah ki seng khynnah bapher ban bud ïa ki kyndon katkum ka protocol bad baroh ki khynnah ki ban deng ïa ki mask bad ki shuki ruh hangne hapoh madan kin pynjngai. Te ka dei ka jinglehkmen ka dei na ka bynta ka Seiñ Raij Mukhap bad kumjuh ka dei ka circle jong ngi ka dei ka Laskeiñ Pyllun ïoh hangne ka Seng Khynnah, Seng Khasi, Seiñ Raij, Laskeiñ Pyllun. Te kine ki tnat Seng Khasi, tnat Seiñ Raij kiba dei ha kane ka thaiñ Laskeiñ Pyllun ki lah ban wan hi man ki shnong san san ngut. Te kata dei ka jingpynpaw kaba ngi ba ïa kane ka lympung ka long ba jop bad ngi kyrmen ruh nga ainguh ruh ïa ba ka ba un pyllait noh ïa kane ka khlam kaba la jai ngi baroh 2 hajar meter ba lyngba ka jinglehkmen jong ki hep barit kaba la ïalap ïa mynta i barit ruh kan weng kan dap noh ïa kane ka jingpang. Te to dei ki khublei shibun.